U Blei U ban lamler, U Blei U ban kela. Kadang sakawai ya kena kesengipat, ya kabanginya pej. Masyuai kata, kai ku Blei fi wei pui barok haga kerteng ke jong jisu. Basisya kalong ke bakemen, bangan yok banyak keren dengan ketien ke baim, ke badan bor ke jong terai. Ketien ke basisya, ketien ke bamju kelah. Ketien ke bayai nek na bamjukut, syabam jukut, ya ke bala keren de U Blei U baim, bat U bamiap. Ban nga aingu abang keren dengan ketien ke jong Blei, mar kadan jing im dengan ketien. Namar kamdei bo shumi nak shintur ke jong breu nak kami nak shintur ke jong Blei. Kami nak kata ke telong tenrai jong ke jing im. Badai yang ta fio ina ke ketien fio ya ke jing im fio ika bor. Fio ya kata ke jing pen kala haba pis ngap ya ke ketien namar de U Blei bo pen kala ini. Badai yang tang la ikran ini kisngi badan ki ek ke bo Blei umla ban le. Kaban kong kalong umla ban lamler ka ar kalong umla ban kala ban mentagal sengi. Ini apa? Bo U Blei umla ban le pop. Umla ban le pop. U Blei da lele ru onamla ban le pop. Namar udai ubahok. Tadi tang habangi syakri ya U Blei. Kim dan ki Blei hagan ka perthai ki ba klempop baro ki de ki ba pop sudah de tang U Blei ubangi syakri. U Blei ba khoj ba U Blei ba shisha. Kumnong itip ya kata U Blei bangingi syakri de bahok namar ulawan dala die syakane ke perthai ban pen pau ban pen i bagata ga jinglong ga jo kam dei pleng ka ba khle bat ka pop ka de ga jingim ka ba khoi ke jingim ka ba shida ka jingim ka bam dan kano ga jing tho bria ka jingim ka jong jisu hi ka de ga jingim ka ba khlem pop tadei tangi syakri U Blei ba khoi U Blei ba shisha ba U Blei bahok. Tadi yang tahap bangi syakri ni U Blei bahok ngiok diang ya kahok. Ngi syakri ni U Blei bakhot ngiok diang ya ke jing khot. Habangi syakri ni U Blei bashisha ngiok diang ya ke jing shisha. Bad habangi syakri ya ngin long hi ko ma u. Badeng ta ni ke sengi ka kwa ban pet ya kata ke jing long hok ke jong U Blei. Ladan sisien ki bawan man kena ya jisu ba udai utau balamler ba udai utaken u bersyukur. Bangi apa yang ni kapor naga gospel ke jong Yohanes kalau ngapa pra kerkhot ba saupun re jisu angkum no ngan pulih pi angkum ne ketien jong Blei. U na pi u ba penrem yang syapang kapop tiladanga ong yi ka bashisha balai ba phim nget yang u jisu kali yakini ki breu namar ba kim nget ki pelong penban yu jisu kumu syaitan. Ki pelong penban yu jisu kumu ta uksoi. Tadeng ta kwa banong ifi hangane ke sengi ujisu ukeli gini gibreu ong uno na pedeng jongpi lani uno uta uban nafi ubala ban penram yang syapang kapop ubala ban penram yang syapang kapop wong pen i mapi kedau mapi nyau mapi nagano ka benta bangalong ubapop. Tadeng ta kwa banong ifi gini ke sengi borok ki sengap jar. But pinkan mau yang ni kawai bau jisu la sa nar pnai u namar ba u pop hendai namar ba u dei u bahok pa banang ifi namar dei tang u bahok u bala ban penkesan ya ba pop umla ban penkesan ya ba pop ka babel ki tho ingi ba sisien kalawan kata ke breo ya ka bala kem ya ka ha kata ke jingle auria la kem ya ka ha kata ke pop but ha balawan ra ya ka show jisu Karkum karukom juga jiu kalong balade ben Nongthymmai ya ka hadok bakan dayap no. But kita ki Nongthymmai kila snobang haba ki yo ban kam ye gane gabriu. But kum ta ki wan ra shu jisu. Henry u jisu namar bu hok. Tadeng ta kan gabriu nagata ka jinglong pop jungka ka kalalong hok. Namar balawan ra ya ka shu tau bahok. Hoi ki bapop ki David ki bapop. Ki bapop ki mut ban peniap bet ye ki bapop nre anda lawan ra syu bahok kata ke bapop ru ka kalalong senan ka bahok tadai ta jisu ang uno na pedeng jongpi u ba klempop kawang yu mau banengkong tadai ta baro ki sengok tu ba baro ki long ki bapop tadai ta ki bapop ki mla ban penram ki bapop tadai ta dei tang u bahok kan yu bala ban penram ya ka bapop henre uneu bahok peleng dei u bawan ban penram ya ka bapop uwan man penkesan, uwan man penhok, ia kata ke bapop. Badeh yang ta, baro kilap het na kata ke jaka, ba ujisu ukeli ya kani ke beriau.
uai ba penrem ya pa kom dan kan rat uji suru ong ngar ngam penrem ya pa kilet no tang ba tang ga wai wat le pop shu tadeng ta kwa ban ong ye fi ba u ba hok de tang uji su ba hok u ba aya ka hok hagan ga brio ba pop te udehi ba pop te upen yap ya kita ki ba pop ula ban aya tang ya ka ba pop dan u ba pop bala ban aya ka hok de tang ba hok bala ban aya ka hok tadeng ta kwa ban ong ye fi ka ni ka sngi ka ba mantangi shakri ya u blei u ba hok tadeng ta uji su la ban le pop u blei la ban le pop udehi u ba hok nadu basdang bat hadu ga bakot ngakwa ban pani fi ka ni ka poru la dang pule ga shiti ka banengkong ka jong petros ka nong ba ar ka ni ka khot ka ba arpu aro ka babel ka angkom ni ubam shimla le pop lemni am shem la shem ya ka ba arsap ha ka shintur ga jong u ka babel ka ong ba jisu wat la wan makana ha ka ta ka do ulawan makana ha ka ni ka jinglong breu en rei la shem ya u ba klempop ka babel ka ong ubam shimla le pop lemni am shimla shem ya ka ba arsap ha ka shintur ga jong u dan ka jing arsap hau jisu kamdan ka pop hau jisu ulawan shimla le pop baka babel ke thu ingi habangi puli na ka hebrew ro ka ka por long ba saud khot ba khat san nga sngotnat habang puli ka ktin ka jang blai ongom ne namar ngim don urang ba leng do ubam shimla ya snolem bat ka jing tlot jongi henry ya uba lapin shoy hagi e baro striem yingi henry klem pop ude ujisu uba sngosen yangi uba sngotu yangi namar deitang mau balawan haka do bat umat ya ka ju ka jing pen shoy kumbangi ngimat badeng ta usngau tho kan habawan ka jing pen shoy ka long kumno deyang ta bo brio bakawan ka jing pen shoy ungop aga jing pen shoy uhap aga jing pen shoy badai tang ujisu ubala ban snau tho ya utau bala sha pen shoy bad kumno uhap aga pop badai tang ujisu ubala ban isn ay ya utau nong pop baka babel ka ong ni hoy habala pen shoy bala pen shoy yang iru Henry klempop ujisu habala penshoya u la penshoya u do soitan la penshoya u te nadu ka riklau la penshoya u man la kapor la penshoya u Henry u klempop u klemle pop ong ka tien ke jong blangi shakri ya u blei u ba hok ka shiti ka banengkong u yanis kal nong ka balai de khot basan ka babel ka ongom ne bat pitip bala penpau ya u khnang ba unda yo kit no yaki pop jongi bat ka pop kamdon hau ka babel ka ong baka pop kamdon hau ujisu bagi shakri ka babel ka ong hang ni baka pop kamdon hau khnang bon yo kit ya kata ka pop ka jongi ka babel ka ong kom ni ranga puli ka ni ka por na ar ki koren ka ni ka nong ka ba san ka khot ba arhuai ka ong namar ya uta bom shimla tip ya ka pop ula penlong ka pop na ka banta jongi khnang bo an penlong yangi ka hok u blei hau ka babel ka kran shay kata ka ong ba namar uta bom shimla tip ya ka pop ujisu shimla tip ya ka pop tip ya ka pop la pen shoy u klem le pop ba kamdan ka pop u namar ude u blei u ba hok de hing ta ka babel ka ong bat la penlong ka pop na ka banta jongi Rila penlong pop ya u na ka banta jongi khnang bo on penlong yangi ka hok u blei hau khnang ban penlong yi ka hok u blei hau Chris kadai ka divine exchange ng mga Ukraine ng mga Juikay na kapor ushim no ya ka pop ka jongi hau baru ay no ya ka hok ka jong u hangi tadehing ta we exchange daga ta ka hok ka jong u daga ba ushim ya ka pop ka jongi haladi But mano bala ban le kata day tang ujisu baka babel ka ong kata ngi puli biang ka shiti ka banengkong petros ni nong banengkong de khot ka bakat khandai ka babel ka ong kum ni Henry da ka snam ba ko dor kum ka jong u khun lang brot ba klem pop bat ba klem tho bria ka jong u Chris ken ka babel ka ong ni Henry da ka snam ba ko dor kum ka jong u khun lang brot ba klem pop bat ba klem tho bria dan pop dan jing tho bria hau jisu baka babel ka ong si day tang ni ubahok ubala ban kit ya ka pop jong ka perthai tadeng ta dan ubreu ubahok dan bahok ang thin ke jong blai tadeng ta ubreu la ban yap na kam ta ubreu la ban pen ya ubreu day tang ublai tadeng ta day tang ubahok ubala ban pen ya ba pop
bat U Blei U bangi syakri Udei U Blei U bahok. Dayeng ta bo U Blei la ban le pop namar Udei U bahok. Maka kwa banong ifi gani gasngi ka baba ka krenchai ka talangi puli ya gani ka shiti ka baningkong ka jong Yohanes ka nong ka balai gani ka dekot ka ba pra ka ong ni jar u bayai le e ka pop ulong na usaitan. Na ba usaitan u jule pop na do ka ba meningkong. Ya gani khnang la pen pau yo khon U Blei ba on pen jat no e ki jingle jong ta usaitan. Wei baro bala khana U Blei ju le e ka pop. Naba usembai jong u yai sa hapo jong u ti la ban yai le pop nabala kaya u na U Blei hagani ken kila pau kita ki khon ki jong U Blei ba ki khon jong soitan wei baro ubam ju le ka hok long na U Blei lemne uta ubam it yalau para ka babel ka krenshai hang ni uta bala khai na U Blei bala khano sembai jong Blei la ban yai le e ka pop ka kut no ka pop ha ute re jaru tau biele e ka pop udain ei nau soitan namaru soitan hi ude bo pop ba bale pop ne ta kwa banong ifi ka ni ka sngi lada pide ki khon ki jo Blei ya ka ba fi ong ala kala si sham tip ya ka ni ka wei si sha lada fi la kala am pimbang shu ban le pop lada fi la kala si sham lada fi la dei si sha ki bla kanu sembai jong tau bo hok am ka pop am ka nom la ban shong shu api ne kam la ban long kan rat shu api ne fim sngo bang shu ru ban le ya ka pop na mar la khai fi no sembai jong ka hok pi la yo ya ka hok ka jong Blei tading ta fim bang shu ya ka pop bala de finang bang ya ka pop ka ba mot pim pat yo yu tau bo hok ha ga jing im ga jong pi na kwa ban duai ga ne ga sngi ga man amar U Blei kwa ban ai ya pi ya ka ta ka hok ga jong u but habo Blei am la ban le pop em ngada duai ha ga ne ga sngi em ba ma pi ru finum la shu ban le pop na do man ta ga sngi men shwa fi ki mrau jong ka pop of ye le pop but fi le pop fi ki mrau jong ki breu fi le pop but fi le pop but ka ban khia ka ta ka pop ka jingem ka jong pi ka dei bit ka bam khoi ka ba thok bria ka ba sok kliang ka kwa ban ong fi ka ne ka sngi ka man tagi ek e barok kin khoi ha ba pi wan ha u ba hok on pen hok ifi ba deng ta ka por kam sha shu nga sngo bu trai kwa ban pen hok ifi na mar ka jingwan ka jong u ka la hajan hado ka ta kam dei shu epi ban kain sting ri to kala ka ba mot na ai ba fin im ka jing im ka ba hok na kwa ban ong ifi ka ne ka sngi da pi kwa ban im hok dala di finum la ngala i ki breu ki kwa ban im hok i dala di henrei tang shipor ar por ki phai biang shaka pop na mar finum la ban yeng scam ban yale ya ka pop da ka bor ga jong fi finum la ban ya yale ya ka pop da ka bor breu ga jong fi na mar fiale om yu breu ne biale ya ka ta ka do ba ka snam na pi biale ka pop ka de ka ta ka bor ka ba kan jamin sim ga jong ksoi pinum la ban yale hi yu ksoi lem da fiale baru Blei nget ang ni ka sngi utran ka khu ye phi ka jing im pop jo phi baro aga ni ka sngi ka la no ka jing im jo ka hok kata ka jing long ka jong phi ka ba man shwa baro ka ba tingit man ta kan khu na phi im man shwa ka jing sha lam ler fi lam ler ru yala di ba de heng ta man ta sngi fin im ha ka hok ka jong Blei ba ka jing shi sha ka jong ka kwa ban duai nam ta jong fi nga i plat ifi da ka jing i ka jong trai ba ngam kwa fin jot ngam kwa fin lenyar ka daga singi on da bu try on one ngam kwa ban i vi fin lempat hamadan daga jing babe nget ha ni ka singi fi pediang ni ka ktien bar nget utrai on ai bor fi u plat open sngo fi ni ka ktien mar bu ifi bar kumba ulong ba hok kwa ban pelong hok ifi u kwa ban pelong hok ifi u kwa ban pelong ifi ki brio ki ba janai u kwa ba ban ulong ba janai kwa ifi pelong ki ba hok ba ki ba janai ki ba khoi kwa ban duai nam ta jong fi ni ka por man ta fila ban khap re ban nga da finang im ka jing im ka pop na ka jing im ka ba yele e ka pop ngan duai ba ka hok ka jong Blei kan man api ra la jong ki ti ki jong fi pdiang ni ka hok ka jong Blei ni duai trai ni ka por nga ai ngo e me ko pa ba ni ki khon je me trai ki kwa ban lach no ko kan ra trai na ka ne ka pop try kim kwa shu ban long marau kim kwa shu ban long ki ba tingit kim kwa shu kin long ki ba thok bria ba ni ka sngi phin long kita ki breu ki ba hok haga gerteng u Jisu ka hok ka jong Blei ka wan happy ka hok ka jong ba hok ka wan happy ba phin long hok na do man ta ka sngi ba ka ni ka pop ka kenria ba phin nom brai shu ya ka pop phin da i si tat ya ka pop na do man ta ka sngi phin da i khnying phin da i jili tat ya ka pop ba phin nom i bang shu phin nom sma bang shu ya ka ro nado mentagas ngi pin brai tang yu Jisu pin thrang tang yu ba pin thrang tang ya ka ktien ka ba khoi ka ba sngur ka jong u
Manduk mta kaski ka jing em jo fi kan long ka ba khoi. Ka jing em ka ba hok ka jing em ka ba janai. Da ka ba la kapat ya phi nau tau ba hok. Usembai jong u blei. Nga duai nga kerku ya phi aga kerteng ka jong u Jisu. Amen bat amen. Amen. Try nong ai bor ya phi ha. Unang pensela ya phi. Unang ai phi ka bor ba fini ai em ka jing em ka ba hok na do mta kasngi. La dewen penram ya phi. Rai namar ba phi la. Yo snow ya gani ka ktien jong u ba hok. Pli snow ka ktien ka jong u blei. Bala phi la wan sha u. Kumbaga ni ka brio. Kabala dewen sha Nongthymmai. Kabala dewen sha penram. Anda ha bakal lawan syau tau bahok open hok eka bakal lalat naga jingyap ngai kalong kum taru pilalat naga jingyap naga jing penram agani kasngi namar piwan syau Jisu trau nang kerkhui fi kublesi bon amen.